Yoro itrai mangai im number chiang sasien pat ngap dia sobai phi shakani ka YouTube channel ka jing patmai hani khlemat parlog baro napring jangi ngiju duai lau de Kristan ne u Hindu ne u Muslim ne baro khiju duai tibalai ba ngi duai ngate bon napring jong phi kajuba kunlong ka ba pher dan ki ban ong ba ngiduai namar bangi kwa mani yu blai dan ki ban ong ba ngaduai namar banga kwa banyakren padu blai dan ki ba ong ba ngakwa ban duai namar banga kwa ai dan ki ba duai haba kidan hapdeng jong kajing pang kajing stom bat nganget ba bon dapdeng jong phi kidang don chuchu ki e ke ba phi pa no blai ngiduai man kapor namar bangi te ba kajing duai kalong ka badan kam bha ha kajing em Kristan ka jongi kumangi Kristan ngiju ong ba kajing duai kalong kum ka oksigen yangi paralog bunsin ngiraju asngo ya kajing yalap na kidnong yalap ki ba pher chapang jong kajing duai paralog ngilaju asngo bun kijing yalap chapang jong kajing duai kumno ban long successful kajing duai kumno ban lai na kajing te jing khom ha kajing pang kajing shitam kajing duai babun jat ki bangi laju asngo ti perlu bi juga ka topik ka bang ko ban yasam bat phi menta ka sngi ka dei Haduh katno ngidan kam banduai bat shwa bangin puli ka Bible ka jongi tungin pedam khli ka jungi khndiat ha ka jing duai ablei pa jungi ba bneng hani khlemat atrai kan dan ngai ka buram ba ka jing ro shame kai ngo eme atrai kan dan ik ba ro ki bam la le na ka banta ka jungi we pi we ngai ngo eme atrai kan dan bam la don kan lang ban ngi Haduh kan diga sngi batanai don ka ru han sngi bang sa ka jing em ka jongi disub e junga ni khlemat ngadwai sko badan kan lang ban ngi habangi puli ka ktien ka jong me ta ai trai kan dan e ka jing suthu ka jing shampang ka jing nang ka jing start bangin la ban vui tin ki jong me try kan rat ha ka download ko jongi bat pindan kam ki ha ka jing long em jingi ma la khasngi ni long ki break ba pom ki batalot ki baduna to ma kita ki rengkang ki jong ya try kan dan me ki ne baro ki panyo ki dam tam Jesu amen ngine phai sha ka Bible ka jongi sha ki rom kalnong ka bakhat ar kadkhat ka bakhat ar ki bakmen ha ka jing kermen ki ba yai sha ha ka jing jinjar ki ba yai ne minot ha ka jing duai ngine puli bengsa ka we ka khot na ki ning kong thasalani kalong ka basan ka khot ka bakhat nyo tu duai klem da put bun da preng jongi perlok ngi ju kwa ba on ju ba ya ki jing duai ki jongi tinglai puli na ka Bible perlok hangni ki la ong ba ke ka bangi de banle berkata ka de bangin yai duai yai ne ha ka jing duai ka jongi titu gi ne pet ya katukan ni ki brio ha ka Bible ki ba laminat bah ha ka jing duai ka jongki ki bala yai ne ha ka jing duai ka jongki baning kong ngila ban i ba udisu kat ba udang don ha ka ne ka perthai ulaminat ha ka jing duai bat ula duai ban ka por ba ar ka dei ba ngila ban i ya udebet ru kat ba udebet ula bo yo blai ha ka donot ka jong u barulam yai minat ban duai ulai yai ne ha ka jing duai ka jong u ban ngi ji ba ula duai nyo sien chisngi bat kum joru udaniel perlo be junga udaniel ru ula bo yo blai ningkong e ha shwa jangki e baro bat ngilai e ru ba ula duai lai sien chisngi ngilai e perlo be junga yeshibon ki brio hapo jaka Bible ki ba ki lapan induk sa yangi bakumno ka jing duai ka tre kambha bakumno ka jing duai ka ai bor ka ai mensiam bat ngilai e ru ba ka jing duai ka ai ru ya ka jing job bat ka bas ngau tanat ka long ba ublei ji eno ya kita kiba e je u ba di kita kiba shakri ya u ti perlo be junga ngakar parit e phi iwe pi we to bo ya ka timetable ka jong phi bat to duai bat ki bahiyeng basam ki jong phi bat tu da duai shirham haba phi duai nadu ka mensem ka jingkali hangni ka dan ba Haduh katno phi duai shikanta ar kanta 7 minute 4 minute lani shi sin chisngi Haduh katno phi duai kajubab haladi hi perlong be janga titungin nashim nuksa kum ujisu udeben udaniel banbut eke ke baki kilale ngiru tungin yalle banduai kom ba kidwai baki perlo be janga nge scam ba phinkan mau ba kajing duai kalong kabadan kam ha ka je im ka jongi khamta mangi ki Kristan
to ai ba ka jing duai ka kan don ka lang bat phi kat ba phi le ha ba phi ya ba phi yeng ha ba phi shong ha ba phi le jing nya kat ba phi don tu kan ba yai bu ha ka jing duai kum ba tin ka jong ble ka long ha ni kong tha sal ni ka long ba san ka khot ka ba khan yo ka dei tu duai klem da pot ti to ble un ka khui pi we nang yai bu yo ble ha ka je im ka jong phi bat wa dam klen ban duai